Haba ni rung ha snem thymmai Ngin khublei U Blei Trai Kynrad iada peitngen snem leit Ngin shakhmat jingkyrmen jingkitbok Ngin pynskhem jingkintiew trei shitom lang na bynta sain jingmyntoi jong Jylla Ngin khublei baroh phin snem thymmai kmen jingbha. Happy and prosperous New Year 2025. Happy and prosperous New Year 2025. Prosperous New Year 2025. Ngin khublei baroh phin snem thymmai kmen jingbha. Happy and prosperous New Year 2025. Happy and prosperous New Year 2025. Prosperous New Year 2025.